Nishan kadai ke jing persang man pen kan mau ki para nong shong shnong Shaphang ki mot ki jing tai nam bat ki ki blabu pen sa kan mau ya kanu ke benta ba kong san jong ka menor jongi Dia nak thọ Petri hả? Bởi thọ Shaphang cột khasi ấy. Mulung Tham đi nong thọ Petri bên con. Đi mulung idri. Ya, mesti biaya sahaja ngam cim khasi. Buan de pedeng jongi ngi yo I ya uni umot bat ngi tip ru ba ude umot jong Soso Tham. Henry ngim tip bnya mano bat minno la thau ya uni umot hangni. Ngi don hagne ko por ringkat bat iba sumar sing sauyan iban batai bat banya thu khambnya yangi Shaphang jong ni umot Soso Tham kublei ba sumar ni ai kublei phi na kalyang jog bat CCTV de phila banya thu ingi khandiat mo halo jong ni umot Soso Tham minno la thau yu ni umot Soso Tham te phi ba akiwe ki jai bin riu I ki ni ki ru kra ki lungko shispa senam lungko singyap ne lungko singkha kiju pundan buram komi gini giru krau te hagitu ki por senam khnai spa nyopulai kade ke senam ka ba de ke lungko shispa senam jong ke singkha jong babu Soso Tham te kalawan ke jing perkhat ba ni Devan lay ban pen don burom ya gane ga lungko shispas nam ke jong nu mulung namar kata gadau le don kat to kan ni ki jing ya prakhat ba kumno ngi le gane bat ban rakhe ya gane ga lungko shispas nam te go we na ga jing rakhe pendon burom jing prakhat kalong bante yu mot sanam jong mulung Soso Tham. Latih ni umat kami lan pensaja kan mau itu bau long thokot jaga ni kari ba bangimlak man klet ubola beli kelak yang tinggi lebih kikot ujung bangimlak kuliah kini ke school dari college bangimlak man kami improve kini ke jinglan jing study ting kasih Kan long ka sakhi kiwe pat ba makiru kidi ben long kum melung bakin nyale ban penyuspa ya ka ketien khasi da ka batho ki kot kumba umulung Soso Tham la le Akabai di mulung Soso Tham madai pe hakaliang poetry ka jung singi bare menyok trap koi ni poetry barat ba ka jung pe ju na do ka benta jung Ukraine ya ka sembok siar Ukraine Shaphang ka hindai thai ni ka jing em jung ki jim em hok ju long swa man swa ki jung ni bat baro eu tho to ka pen kan mau yang ki long dien man dien ba kum do bagi la ba ra biang ya ka soti jok hindai thai cái gì số phụ cái gì u melung số thang là đây về này ki melung ki ba bao năm tam ki ba kari jungi kelala ban peni te ban pensa nam ban pensa kan mau yo ni melung ba krau ni so buram ba sarkar kala te ya ka yo tu mot ju hang tai ba ka jo ko por ban ai nam ai buram yu ka ba ai keteng ka tai ka bang youtube pro bot ka state central library man tip la kam ta kum ka Soso Tham pa dito ka ban ko ngai ka lang ba ti pateng ki paket ki manangwan kin mau yung ni mulung bakraw bakari ka pumit umot jong ubabu Soso Tham ha phalau jong ka state central library udon la ka jong ka jing thu khana khendiat Shaphang ka ne ka la ban pin smu tanat ya ka ne ka juk ka bamenta ya ute umot la pinyang de ki dikhot jong ka birth centenary celebration committee jong uniu mulung house nam khat khandai spa hinyu puwe Henry ka jing te yo uniu umot kam shim la long ka basuk
khot jong kate ko committee urang ba sumar sing sauyan ulapin kan mau balawan poi tang lai ngut ki khot habau la khot eka jingalang ka baning kong e banye grand halor ka centenary celebration ha seng jing tip mau khar ka bamenta la yeng ka YMCA kani kam shim la khangla ye u pin ban ulanang yai khot shu shu ye ki jingalang tat hadu balala ban pin long ya kate ko committee ke ge jing e ba phisham hakitu ki por hashwa pinyang yu ni umat hangne Ai kijinge kidan namar ba pitip hi ketuki por nyu fulai mentala live host nam palat e ladon te hakituki poru kibriru kimda soto shai balai banda pelong kata ka jeng rakhe pendan buram te kijingno senyang kijingno pisah na kibriru kam dalong ka ba hadu kata-kata lainno tangi arngut te nagaliang sarkar ru kalau haguju kedur te ka dan kata kejing hakaliang ka pisah ke tengkah kumnu ban penmi pisah tengkah ban te uni umat kajing ka bakong san baka committee kala yakendu kalong hakaliang ka pisah tengkah kajing sngo upat ba bat kajing bom kloi jongki ban no senyang na ka benta ka ni ka kam ka babha kam shim la long ka badai ban sngo sarong te ka benda ka ba kraw ko long ba kadan gue ka seng kiong seng sawangka mo ka ba yele gini ki drama gini kitai Karumpe Theatrical Center RTC gitu ki por bat ka juyele gini ki drama ante po parish po laim kra ante te ngila ong yaki ba yin pelong go yaki jingela kai ne po state library man penmi pisah ban job ya kini ka jing hanglat lapin long no da ka jing le kai ha Garrison Theatre Hall Henry ka jing mi nang ne ka dang duna than e ban te yu ni umot la don ka jing ai jing mut ba ka rimpe Theatrical Center la ne ka RTC kan pin long ya ka jing le kai drama ha ka hall lat no na ka parish hall halat mukra ka RTC ka ba hadu ka ta ka por kampat ju pin long jing le kai shabar na parish kam shimla mon ban le ekani namar ka tiang yo thilli ka hall Henry da ka jingkut lat kalapin long ya ka committee bat ru ya ka RTC ban khendu bat lapin le kai ya ka ngiu ha state central library ka ba ha ka to ko por kam shim don ki shuki shong day u headmaster jong ka school St Anthony's ublaya rap ya ka committee da ka ba pha ki khna school ban ra ki shuki na Garrison Theatre Hall ringkat ru da ka jingya rap ka tractor Jong katnat trekam agriculture. Baro la de pen kre lut na ka benta ban penyele kai no ya ka drama ka ngiu. Perkhat ya ka jingmut lupa ya ka ka jingja bas niu ka bala banja ka RTC kala seidut iki but ha ka bakala ya ka jingle akai ka ba internet bha bat ka ni ka jingle akai kala long ru ka ba job
Bat ka bami nang ni ka long ba ka plating ka jong ko komiti kaladap bat ka jing pho snia ban pin yang yo mot te nam kum ka jing kan mau yo nong tho poetry ba pau tam jong ki khasi kala urlong shisha. Halor usyap bajem jong kapo Pila irak no lamati Hadian jong ka birth centenary celebration jong babu Soso Tham ka komiti kala prano bat ka bakut ka long ba omdan manu ba kam try ya utei umot mentah. Chocolate